Ki samla pule ki beki pat bak mentah kesingi kila leitang da gading ya kapatok kapadon ha narsing di distrik kabadai ha cakap pedang bak jong ke Bangladesh bak dah shwa jong kata kita pelait lut ya barok ki koidi ki badon da ki spangut ha katai kapatok ki koidi ki lepet kerap na katai kapatok bat nang tau pat bur ulathang ya katai kapatok ong kerwa pulit habai thu ka AFP ki pulit ki lakhang lut ya barok ki jingi lompat ba ha katai kari na kadau jong jingi kan at ka bujubor ka balajia hanin gasngi hanrei katai kamsyam lakhang lap setia ya ki samla ki beki pat ba wat layak internet lakhang ha kaleng jong katai kari kat adu menta ki don review sangut ki bayap na kani ki jingi ki pat ba ong ki kerwa kubor baliok lum na ki hospital ba per ka tai ki jingi ki pat ba kalami na ka hukum jong high court ka baha ka shitrik jong na tung arcar apusau kabelah peta pan ai bha shibenta na kalai benta ya barok ki kam ki bhe sha ki bahayi ngasem negi kun ki ksiu jong ki to kunang ilai lut bat katai karai kalapan ki bitari ya ki samla pule ha kaleng jong katai kari